Ai ku Blei.B.P ki pra bengai barok. Hai keteng ke jong nong penim Jisu KHRIST bau try. Hagan ke Sngi. Hakum gini ki por. Kadai ke por. Ya kabalade. Bakem yau Jisu. Haswa. Baun lek syakajaka ban saknar penayu. Ban pendep. Ya ka ke ba. Ublei latmu. Na bom jukut. Na kemta jongu. Hagan ke por. Don ke ketin ke jong Blei ke bang kwa ban yo ban ya sloker pang hagan ke por janmit lengkot. Ke gospel kat kum u Lukas ke lenong ke ba ar pulai. Kat khot ke ban riu nginye puli hadu ke ba khat ar. Kine ke riu teli ke khot. Ki don ke jihikai ke ba kraw na kamta jonga ban na kamta jong pi. Tikten ki ba ong gumne. Te habau pilat layos ngeu ya kata. Ulakali lang utau breu. Ulong na em. Unong kalilaya. Habau latip ru baula long na kajing sensyar u Herod. Ula pa pateng ya u sya u Herod. Obadon hiru ha Jerusalem hagete Sngi. Herod te habau yo iyo Jisu. Ulak men sikadai e. Nabaula kwa laslem ban yo i ya u. Namar baula yo snyo sibon ki ru sapang jong u. Bat ula kermen ban yo i ya kanu kadak baun le. Ula keliti ya u daki sibon kiktin. Henry shamle tu ru em hau. De komta kita rangba lengdo. Bat kita nong tho kila yeng kila mudu jam yu. Nrei u Herod bat kisi pai jo u kila le ben yu. Bat kila pertu ben. Bat haba kila penkup kajan bateng syan hau. Kila pano pat yu syau pilat. Deu Herod baru pilat. Kila ya lokno hagata hi kasngi. Haba menswa. Kila juyesun parolok hi. Kini kilong giktin. Ya kiba layatu ya ka jingjia. Bat hagani ka jingjia. Kabangila pule menta. Nyo i katokan ni. Kidak kisin. Kiba nakani ka jingkem yau Jisu. Bat nakani ka jingalam yau Jisu. Syaka jaka ban bishar yu. Don ka ka ba pla. Kumbala juong bau Jisu ulong uba pla. U Jisu u don ka bor Blei namaru day u kun jong Blei. Walau lawan kup ya ka jinglong breu hakane ka pertai. Kanega kubor kabalangkot kabangiyoi. Kabalaya tu yengi ki ba pla. Ha kinegit kot kibangila puli. U pilat u day u nong sensyar. Bat u Herod u day usim. Kidei kiriuhan. Jong kato kajaka hakalilaya. Bat ha Jerusalem. U pilat u day u nong sensyar. U Herod u day usim. Bat kini ki don la ka jong ke ikhtiar. Bat ka bor ka ba kam hakli. Ka day u pilat. Ban shim ya ka rai. Ka ba kam halor. Habalaya lam yau Jisu syau pilat bon bishar yu. U tip. Bahakane ka jaka ha Jerusalem. Kadai ka jaka. Kabala pet bala longsim dau Herod. Hak di sisa kini ki argut.
Kim don kajia Burom away. Ki don kajia isi kajia bisni kajia pohon. Karukom jong ki nong sensar. Karukom jong ki sim hendai. Ki rewhe ki ruhan. Kim jo kam ya i. Namar ki don la ka jong kajing kwa ya ka Burom. Badai hagane ka por. Yele yo i. Batang sukem yau Jisu. Ubalong ka bor u Blei. Laplong yau pilat ban sngiu Burom. Ya une u herat ubalong sim hagato ka jaga. Kata kam ladei ka bor ka bamayan sikadia. Bau pilat ubam ju Burom. Yau sim. Yau herat. Ndre hagane ka sngi. Ka bor jong Blei lang bau Jisu. Ki mot bakila pendap ya ka ka bakila temu na bau Jisu. Henry u Blei u don la ka jong ka jing temu ban pendap ya la ka jong ka jing pa jong yau Jisu siya ka pertai. Ki baro ki yat ha ka jing penyat ka jong Blei. U pilat ula ai pateng pat ha u Herod baun ong namaru pilat ula pla daladehi bawang ngam shem ya ka jing bakla la ne ka jing duna ya u Jisu ban rai penrem yu u Herod anda bola simti ya ka nega kam ula pen pauru baula kwa ban yo i la slem yau Jisu. Ula kwa ban ya shem badu. Bat hakani ka ba u ya shem badu. Ula pen pauru ya ka wei ka dak ka bau kwa ka long. U kermen ban yo i ya ka ka dak. Habau ya shem baru Jisu. Kanir ka long ka ba mayan hadu kata-kata. Maru Jisu ulang ka jingkermen. Ka jingkermen ya ka pertai. Ka jingkermen ya ngayapi. Ka jingkermen ya baro haga pertai. Kumta u Herod. Ka wana u ya kane ka mensim baru lapen pau ya kane bandong. Habau liyo i yau Jisu. Ula kermen ban yo i ya kano ka dak. Hau Jisu ka baun le. Kalong ke ba plas ka de kadak ula de yo ilepa baka Burom jau pilat yau Herod kade kadak namar bakila kem yau Jisu la penyesem yaki kadak jong ga Burom ga bakrau hadu kata ban pendep ya gaji tulpa ga ktin jong Blei namaru long balai ben ubala shale ben an pendep ya kane kini haka bor la ka jong ka bor ka bakidon. Kilale ben yau Jisu haka to ka por. But hadin kilale ben yu degi babon jat. Kila ben kila ko kila pertu bot yu. Kila pertu ben yu. Kila pertu igi jingle jogu. Hadin bakila deble ya kene. Laong. Hadin bakilale ben yu. Kila penkop yu daka jan ka batang shan. Blei kim penkop yu daka jan ka baptu ka bayong. Blei kim penkop yu daka jan ka bapodor. Kay ka bala pelong yaki ban penkop yu daka jan ka batang shan. Kaniru kalade ka dak ka bausim. Herod uday ban sngau tu. Ladau perkat. Kipen kop yu daga jan ka batang syan. Kane kalong kanyang mayan ka bakraw. Kadak ka batang syan. Ka Burom ka jong u Blei ka batang syan. Hau Jisu. Balapan kop yu daga jan ka batang syan. Ulong usngi jong ka hok. Ulong oban sa tang syan. Bat kanya kadak kabala pengkop yu. Daka jan kabatang syan.
Hagabaon dahabaw lami padro, ula kop ya kador ka batang syan, bat ka jing tang syan ju, kalapan kalon ya genong syun, barok bergala yapler. O ni ango yo Blei, ki briu, ki badon yaw Jisu Christ, ken long ki batang syan. Ki briu ki badon yaw Jisu, haka jingim jongki, kin long ki batang syan, ka pertay kan yo iki, baki don ka dak ka dor Blei, ka basisa haki. Kata ka de ka bor, ka jong Blei. Kadekot ka bakat du ka bangi pule, haka dekot ka bakat ar ka boong kumni. De u Herod baru Pilat, kele ya lok haka tahi ka Sngi. Naba mensuan, kele ya syun paralokhi. Kawene gidak ka bakraw tam, ya ka ba u Herod ulayoi, kombola kwa, bahabaw yo iyaw Jisu, ula kermen, bahkan don ka ere ka ka dak ka baun le. Lada don ka no ka dak ka bau Jisu le. Haka ne ka por ka ba kela kemyo. Kade ka dak haka ba. Kela ya suk. Kela ya eat no. Ki breu ki balaju yesun. Upilat bat u Herod ki ba yesun. Tlong sing tlong lo. Henry haka ne ka Sngi. La pelong ya ki. Bakem ya lok no hi. O kalong ka masngaw tenat si kandia. Kani kalong ka bor, ka ba mayan, ka ba wanaw Blei. Ka bor, ka ba lapaw haw Jisu. Bau long siya, ka bor jong Blei. Kani ka pani, ba baro, ki ba ngej bat ki ba pediang yaw Jisu. Kabor ka jong Blei, lang bau Jisu, hau tau briu bala pediang yaw Jisu, kandon ka bor Blei hau, haki eke baro jong ka jingim, hasla jong ka naga pertai. Ka Burom jong Jisu, ka pelong yaki banang ban ya Burom. Ka Burom jong Jisu, kala pelong yaw Pilat ban Burom yaw sim Herod. Ka pelong yaw Herod, ban don ka jingkermen, ban yo iya kano ka dak haba uya syam yaw Jisu. Ban dasi siya, haba ki penkop yo da ka jan ka batang syan. Ka penpau bolong, usngi ka hok, ukun Blei. Ubaka jingteng syan jo kan long, baka pertay kan tip yo, kelang saw dong ka pertay. Bat yaga naga jingteng syan ka bala penkop yo haga naga Sngi. Kapan bahaga Sngi jang ka jing P4. Unsa teng syan, bat ka jingteng syan jo, rangkat bat ka lele ka bawan, ka bateng syan na domingi hadu sep ngi. Haga bagi kmat briu, kin itrem ban peju, kam tam igi bom ngek kitang siyo ikin kelon yap ler. Kombala jia gini gini no up, ya ka jing tep onda habaw lami pat. Nyay ngoyo Blei na kamta ka ni kabangyo hi, baka bor, kadak jong Jisu, kaba u Herod ulayo i hagan Sngi. Bamba u baru Pilat ki balisyon, hagi babon ki por, kila pelong no kajing yelog hagan Sngi. Kaba penihi, ba kabor jong Jisu. Walau Jisu ya hagajing pensitombeng, ban pendep ya ka ka bola wan cegene ka pertai. Andre la le ka kamba ka bakraw, bakine ki arngut kila don no ka jing suk, haga bakila juisun parlokhi. Nyayo yo Blei na kamtagane ko kubor ka balangkot. Tongin pusan, tongin perkat ya gine ki kenten ka balangkot. Don mano na pedeng jong pi, kiba hagane ka jing haga baka don ka mensim, ka jing yasun ka jing abisini. Don kamban don ka mensim, ya kaban ya suk ban ya ya kaban ya long kaway, haki eke baro, hakabaya day, bat ka mon ka jong Blei, kat kum ka ktin ka jong Blei. O Blei ngarku, ya kanega kubor, ban ya puson, haganega Sngi ka bangilios ngaw. Ay ko Blei pi baro sisisin pat, kiba ban sngap, ya kanega kubor ka balangkot, nagamta ka Burom jong Jisu. Amen, bat amen.